Narum bayu nioskum, ka chananam daki badba, ka bril nyotar. Ti nak takadaw ka sa de ka ti tangkawe hi ka bang ngi community bat ngi don jikermen kamot haka bakot kan ongi pi hau pra be tang hau pra be namar bali la da job upra te kalong bet ba ngi hi hadu mentang kamot de upra hi nadu bawan upra hi kamot ba ngi yu ilut ngi tip lut ika ika ka bang ngi semlatip ro skatar ni de haka parti jong upra hi BPP ngiyo ya kijing syai babon ba ki ba ngimpat YouTube mono na kata-kata ki sedang ban play ki sedang ban pau te ngasam rakia teng katek te teng kabaha ba yaro pi ya kini ki parti ki badan na kani galiang sencar mta kan kenang ba kinduk khlew nomor kidra khlew am te sisen ma pen khlew yaki yu ilut tiplut te kumbalong menta la da kamdon kaliang persya ka BPP te kamot ki pada kemtip re nomor bali kade kejing punbut nam sniu jong kaliang sensyari borobor ya kaliang persya ya ke BPP takadau ki pajba apa dia kisah tip dia lada kim sedang ni kaliang sensyar ban kento ke BPP ki pajba ang tip ye re handre nomor ba ke BPP kam ju kento re kaliang sensyar mo handre ki kran ni kanong rem la jong handre de ke jing sedang jong kinong sensyar hi jong kaliang sensyar hi nomor ba ki sla ki thok ki bobot balang kim tip ye te ki kentha hi ya ka BPP kenang bagi pajba kindup isi te halas ndak kentha sa kinong yelam ka BPP pat kisak kali kini ki badon kali yang sensyar te na kata-kata kamot ki pajba kinang sya syu te nganang ong ya ngakentu kinong sensyar lani oi ki badon kali yang persya mo ki kini ki MLA jong ka BPP bat kinong kitkam jong ka parti BPP bat ya kini kinong kitkam paro khoj nadu presiden sekretari jong ka kaliang persya mo ka parti pra tenga kentu yaki ba nang kren nang ya chaprang namar balai ba ngi ki pajba ahi ngi kasyan yipi met ban mansin ngi syania ipi namar balai ba kai ka ba ngam la bandrung sang ka parti pra ru nomor beli ngade tang rupa da nga kersan be upra nomor beli ngai i ba ndei lang ba ka parti jong upra hi bangi pat ba jong dalam karya par khon ngiyo jing syai manta bat ngiyo jing syania bat katul ada ngi ngilek hakki man ka ba pelong jing meeting eru ka meeting jong pra mo BPP ngono IP ngidap da ka jing sngop ha ka jing klekti ka jing ya sngop tenat ka jing sondur lang le ka jing ya itu ithaw nandu nong kendong srot par khoj adu kapsor ngi itu ithaw ngidap da ka jing kemen hun ba don ki hima par khoj ba don ka sensyar kadar bomenta ki don ka jing ide sop sop ban sensyar bom hok e bobon balang nang takadaw kumba ki yobor sensyar mentaru wala dale aku nor ru kitip bar ki yoi hendrei ki mla ban le ei hale yo don kata ka jing bakla jong ki ka ba baro iskata ki la sya thok sya syukur hendrei ngan ong ipi ba kumbalong mentahi kamot sisen ba ngiladap jet ya kino gibrieu ki ba ladang ngijet da kata kalti ka bomdei ru ndei sisen ba ngiladap jet kamnon kam ringi bangin nang yaki kamnon kam hiru yang bangin ni persya namar balai sisen balak bakla ni hapan supet hapan susngam tiban persya kamnon jungbul tiban ta ban pet ban ong persya e ka jingli bam hok jong gani ka surkar jong ban pen i ya kata ka jing persya e ka jing sensyar bam hok jong gani surkar kamnon jungbur namar bali ha kapor ba ngiyui sansnem kala dep sensyar nei kamut ha kapor election ngi khami iri kita kisang bahalang bakin ya kan bas lem lane bakin ya persya lem lane bakin kentu ki ba kin kersian ni parti BP khami iri tienda la job kamut la job ko BP ya ka MP election takamut ngi sayi bakin ni kisang bahalang ki sedang mi menta ban persya ban ei te kumno ngingin nget ya kini kinu ilam sang bahalang ba hale yo dei kabut politik jong kani ke sarkar ru banda kila eki kini sang bahalang hadien kamut ke sarkar sa ai ya kata kajeng eki jong kini sang bahalang kanang bagi pai song oh kani ke sarkar ka baha oh kani ke sarkar menta kala menjur oh kani ke sarkar menta kamut kadi ke basngotu ti andre kani kadi tang jing penbasla ngan ong pi jing penbasla kajing penbasla i pai ba hi kanang bagi pai ba akin dum kiar na ka BPP kanang bagi pai ba akin dum kentai BPP kani kadi ka taktik ka taktik dena kata kata ba balai ba lada kata sarkar ka bangi ngilajir kamla ban pensitom ya kita ki batu ki batiem ki bathok basyukur ki balutil ti sengkir bandawan ki ni ki trok kit marba mardi
Dia kamot kani ka pani bet ba lada kitu ki balutir lenti sengkian kamot ka sarkar kamla ban tiam lanen pensitom yaki ka pani ba ki don talang kan tinang kata-kata ba mentoy hiru bangin dagya ki ba laning nya persya ba tin namar balai ba bor-bor hi kini ki bot kistai jong kita ki politician ki baradon nang dengan jala jongi dia borau isikata hi bor ngin pej ba namdan na kata jing kala namdan na kata jing bha kan jala jongi namar bali ngi kalong kaju kamot chu yaki ijri ijat ben riu kamot utau brio hi ba ijri ijat ben riu ndala syong ka syuki pat ndala jit ki pej ba uong oh mio la popular bhau ni tiu ba ijri ijat ben riu si syamo halas ndala syong syuki ngi peleu de utai mo thok peleng uthok dakran rum siko thora kamut ulang thek kum brio baklam jabiang kamut upro jabiang tang nang don hamadan kamut ndala itu ipatba apan syong u kusuki kamut uthli jabiang no tendon jengmut ayu kum kita brio jadi brio ta hato kimde kino lute ngiwi bor kalong menta te mentoy ayu bangi ngin yakap ngin yasya ngini brio jungi namar bakim singotho te kim don ngiru kata ka bor sempang ba kae kata ka jing ijri jat benrio ka ba kumno hiru ki ijri jat benrio te imat shua ba kin kran dia kata shua bangin jet yaki ban perchong suki ting hapo chui donot jong u la ni hapet ikut ya dukatno ibah dukatno namar bali ban la syong hapo suki pede dakala ila kala kongpong barokhot nadu do anut nadu do tor nadu jabieng nadu mensiem la kalalut te kumno pede ngin nget kumi kita brio ki ba ijri jat brio kamot bangin pha yaki assembly bangin pha yaki hapo dus konsel bangin pha yaki po parliamen tu kumno ngin pha kumi kita brio te dena kata kada ba kirang ki khna rangko ding per hi borobor kumuong kita men ki khna rangko ding per borobor hi kidi khna tu bat kide ki hiru ki khna ki bajai to ban bala ban tre ban kata na kata kada kamot ki ya akan ti ko bomdei bat ki sngau thik kum ba ki ho ki sngau thik kum ba ki le ho handai kalanti jongki kamde ra ka bachai kamde hiru ka badai kamde hiru ka babha handai ki akthik kum ki ru bha pan handai namar balei ba sa yo mon kumta balei ba se ole mon kumta namar ba ngiyo ya ka kami ka ba aimon handai dade ba ngiyo yo ukpa ubam aimon de kamot long ukalabha handai ngiyo ya ka kami ka ba aimon te ka sarkar kalum ka kami so tiana kata kada ngi soong ka surkar mo lada ka surkar kadi ka bamsap te kamot ngitip hiru ba ngi hapong bet ba kata ka kami dungiru ka bamsap ti de na kata kada ba hakani ka dustur ba kajai dunri jungi hi ba borbor hi ukpa umdon ikhtiar na kata kada kami kajing ka khasi ka khasang kajing lesi kajing lesang kajing to kajing them kajing ya peniap kajing ya thok kayu syukur kajing ya bamsap hari-hari kajing ya le bomde ye ki kajing penkhenye ka hok jong ki barit baria kajing penkhenye ka hok jong ki baduk ki basida te kan kani ka kha namar balei ba kadena kajing hikai hi namar balei ba ki khon yo mon hi borobor kim julong ye bat ki khon hi ki ba shai hikai na la yeng bat ki khon ki ba borobor hi ki ba tip ya ka kam yeng kam sam hi borobor kim ju poi re ban le kono no basnio handre kini ki khon yo mon pade bala pelai langkar pathar kamut ki le kat bakimon kisngau bet ba kata jing le jong ki bade handre inda kila sa pengat aka an ki keno kala wadi ka an ru ba ka an sa siliang ti ka no kalong kajing sngau ran ki ba khraw nomor bale ba ban ong bet ba ka an sa siliang ti trai khan dalap sabut satar kamut long ka chaliang kumno kan kem ngi phi kamut kan kem klem da kamut klem da don kinong rim klem da lap sabut kamut kan chukem bi phi te handre tang kani ka jala ju kirudum ngan ong phi bakalong ta handre ya ka jala ju kibri ba shai ngan ong phi ba di ubri ba shai kamut phin kem klem nong rim kamut namla ra ban long unom sha hiru tiana kata kada ba bunsin hi kibri jungi ki panksan ya ka eke bom don nong rim ba ya ka eke bom don nong rim pan kibret chadien ani ki kantaj tiana kata kada kamut kisah jenjar ki mat jing jenjar na kapor kade ke jing le ala dia kade ke jing kwa jong ki hi bakin nung kwa ra ban ya ikal ti bade kim kwa ra ban ya ikal ti jong ke jing shisha andre ki kisngau bet ba kata kal ti ke jong ki ka bakan riang kisngau bet kabyang yeki na kata kada ba borobor hi ki jotru
dalak ki kam takat le jong dalak ki kam sniu le jong ki jot ru dalak ki kam thok kam jeler le jong ti nak ta daw menta wat kini gnong sensyar ru ki badon menta hakane sokar ngon ngi pi balik ki kyo that than nemar ki eke ki ba kila da ble bro si kata nei kani kani ke jing saja kan sawan ki lada ki pai ba ki start ken kinom jet chu ki lada kin kyar ki but baru khot kan ongi pi nadu ki nong ilam balang nadu ki nong ilam sang balang nadu ki nong ilam dustur nadu ki nong ilam parti baru khot lada kabi pi hi kan mana ha kabor sensyar lada ki pai ba kistan ti tang kata gini ki nong sensyar ba mohop ibro kata gamut ki lakut ti na kata kata kan balik ki sabu usni busyun ki seput nam ye ki nong ilam jong ke BPP badi kini ki badi ki dekhot jong BPP ki pun but nam har harukom khanang ba ki pai ba ki dup nget ye ki kamut teng teng ki penting ru da ki jing penting khanang ba ki pai ba jongi kin dup nget ye ki khanang ba ki pai ba jongi kin dup tieng ye ki handrai mentang kan ongi pi ki pai ba ki la sung thu ki la syai jaman to syuk ra namar dei blai hi bo pensai ki ya kabor jumut perkhat jongki ti kumalong menta babun hi ki beri ujungi kamut ki ong nga bang ngakren ni bom dei nga sla nga thok nga ngap dei mlilei da namar bo phim persai kabor jumut perkhat mlilei da long no ru tamba tat ndala dei kata kapor nei phin so ong pleng ka jingkran ju ba deng kalong ba deng namar opi suki ban perkhat namar pil ayat kal ti kanriang borobor kamdon ding syai ka jebeng jongki handai nganganom tre hiru bani kasung kti alang bat ki briu ki bale bomdei bat ki bayat kal ti kanriang nganom tre hiru dari le pira penbor sada kai kai nganom tre ra namar batik ngatip bakani kal ti kanriang hi borobor kamla ban ajing kot yanga kamla ban ajing syai nga kamla ban ajing klan yanga namar kal ti kanriang hi borobor kalam yu brio kan urok ksau tina kata kadaw kalanti bom hok hi ka penjot ka jing em jung brio ti de na kata kadaw ban pen bahaya ka aka ka basniu bat ban pen kelas sniu pede ka aka ka bah ti kani i hapan perkat hina la de simet namar kum ubrio hi sisen bang ina ka yang ni seperti ngidal la ka jong jong bor sempang henry ban su perkesan ya kata wat ka bom de ru tang habangi bun pat ni perkesan jubor kata ka bom along ka bah ba syong marwei ban yap ha ka hok bania kabang im bat bani kersung kti lang bat kitu gibriu kiba im hakal ti bomdei bat bangan yap lang bat ki kabha bang yap marwe na kata kata ba nganganum tre dalile ru ban kersung kti bat kitu gibriu balik bom hok balik bomdei bat papen kelas niu ya kabha bat pun kelab hai kabas niu nganum kwa hiru dalile tiena kata kata bahang im halaka jim sotu rajong ngantre halaka jim sotu rajong ngaya ngaki ngaksar ngakamai kaji baru khot kani gadi ting asung hauble nga ulai nga kiti jat bangan khode ki tersimtit sim kjat rajong bangan yo kabam kadi bangan kamai ka hok sikentien ka kum jumble kata kade ka ek bapan sung bahai ka masim junga